megalayapost.news. Kum kesenjam pan kersan yaki Islam ajeng nang jestad hakaban kentiru ya kapuli kedangle kinong elam kakasi student union nong po circle harangkat ke Saiden unit kilala benok senyang daki bensyong pat kides syaki board punya school jong ke Saiden secondary school laban kedo baka Saiden secondary school kedai ke Islam ajeng nang jestad kabal aseng naduk senam kat kendai spak kendai bupra kabal kersan hi daga dorbar senong Saiden kaderu ke Islam ke badang don sibun kijing duna ban penwit pembiang yaki jing nokam jeng kena school halor kene ke benta kabala pelongpat yaki nong elam ke KSU ban mi syakmat ban kersan yakane ke Islam ajeng nang jestad dak posted ki bensyong bat ki des ya kabala IT syaki board punya school ka Saiden secondary school hakani kasngi ba KSU kalalik ba IT ya ki jing ai subha alam khmat do samla John lengdo kum presiden kanong po circle usamla banchanlang kharsanlor general secretary usamla Vicky Rani finance secretary nalor kiwi kinong ilam na po Saiden unit lasim tipat ikite ki jing ai subha do headmaster ka Saiden secondary school uba James Songsi hakaji sakilang da kinong ikai bat ki kena school Tolok kini ki dekat jongga KSU Nashikwa bane tu lekot ipi kendiat hak bedai bat ke school jungi ke school jungi hoj matala kumba arfusan akun reusnam galayai hanrai PUE kumne kumba kalong kumne kadai ka school hak ba la penyat la kadai hapo jongga management jongga dorbar senong Saiden kadai hapo jongga jipe jikmi jongga dorbar senong but bunsen yaki jingerap nakliang juga department ru nim da kamyo hagaliang di furniture hagaliang jong kino ki jingerap hagaba ngala bunsen ngala persang ban lek ban pan jingerap tarai ki ong baik nakliang juga department nim dan ka fund na kam don scheme na ka banta jong ini namar ba na ka banta jongi kino hikai ho nilayo ya ka grant ka badai ka ad hoc grant tarai na ka banta kiwei pat ki scheme na ki jingerap na kabenta jong school nim da ju khamyo dan tengkhat ba ngiyo hanrai ki babon hi ki jingnon kam nimyo na kaliang jong ka department la na kaliang jong ka government na kata kadaw bunsin ni hab ban phai khmat sha kano kalat ka ba la na kalanti ka ba ngiyo ban pan ban yarap lem na kabenta ka school jungi but kumban suya tu epi ba yamanta hakine ki kapto kan snam ka by school hakaba nirashem na ki kana school kolong life ho tangka shibnai ladang into haka shisnam kan arbanai kadang long tang life spa rupo tangka shisnam but nagata kadaw kalong ka shamjanjar na kabanta jungiro ban manage lane bangin penbiang kidon shibun kiai ke bang idon kam bat penbiang na kabenta jong ki students bat na kabenta jong ke school ke infrastructure bat kiwei na kata kadaw hanrei nimla apat ban shem ya kana ke school ke babon namar ba ki khna school ki bawan ha kana ke school ke jongi ha ka ba bunsin nilale jingo e ki ying ki sem jong ki ro nitip bawat kane ka by school ke balai phau tengkar kat kidon kapto kadne kilong yeng hakaba kimla ban seu hakaba ni haban map na kata kadaw ngimla ban shem by school bon kalong kum ke jingerap na galang jongi kinong penyaja ke school ya kini ki kena school kiba bomla ban le chiki wei ki school ban na kata kadaw ngalong kum na galang jongi ban yarap iki hanrei hagawe kaliang pat ladangi le kumne ni ro ni shem jing e kumno ban manage ne ban ran ya ke school jongi hanrei warla kataro da ka jingerap jong blay bad ka jingerap jong ki wei pat ki badon ka mensiem banyarap na ka banta jongi nilala banya penyai telun ya ke school jongi kum kanuksa ha ude usnem baladep arajar arfusau ha ka ba kitin kila jotlot ki kamera kila pralot ki ka floor ki jingkhang kila jotlot ki yet don syo kala pralot ke school harai da ka jing ismei jong blay lengba jong hapo jong ka jing pe jing kme jong i Sir David ibadai manager jong ka Bethany hospital ila approach but iro haba ila pek ya ke school ila isnei hadu kata ila ong ba kat ba ngala ban yarap nganai ke jingarap bat mencim senam lengba jong ka Bethany ha ka kerteng jong ka jing sa jing mau ya i Dr. Silo ila ai ka full renovation na kabanta ka school jungi katanum baro away karong
but repair ki saka ki bala perang ki jingkhang ki yet bal ko ki layo but ngira sum komen hadu kata-kata haba ngi don kum kine ki breu ki ba don kamen sem ban yarap na ka banta jungi but kamta me na ka banta ki khna school ni dab da ki sum komen ka bakrau hadu kata-kata ha ka ba na kalian jongpi keseng ni la approach pi ha ka ba ni don kam ya kine ki jingarap ha ki ba bon ki liang but nila i ba ki ben kita duna bha ki khana kila haban shong khapnya itip syakane ke jaka jungi kalong ka shet jenjar bha ban shong khapnya but nila i ka jing jenjar jungi khana but nila approach pi but phiro phila koloi ban simkhia ya gane but menta kasgi hilawan ra ya kini ki ben ki des naga banta ban pandon kam kini ki khana school jungi kublai sibun ia kene ka jingklor jingpi ban yarap ya ka school jungi Sengi ngeliyo bania don bentalang bat ki kum ke school nadu kini hikai kini penyong kbi ki khana school pulih jong ke school hagiliyo banon IT ya kini ki ben ba pendon kam ha ka ba pin yo ya ka jinglang jing start kadai leng ba kini ki ben ki beriat lani ki jingai subha ki beriat nak liang jungi kum keseng siapi kum ke school kum juk ki nongpet nongpi nongpriak yang ke school dan nak liang keseng ngathrai ba kamdei kesin ke benikong bagiwan pan senyang lani pan ai ta u penhei siapi kum ke school ngathrai kelak mendei kesin ke bar nomor kesin ke benikong lan bakla kadai ka jing mi khman jong kani ke school lan bakla saka subur rokok kabla mi arhajar fly kabla mi khmat na ka jela ka jungi support nong ba Delhi ak ba nak ke school ak dia kentai kan dah 17 kelio ben mi khmat ba di simenta ba nak liang ka seng kelio ba dia snok tilang ba hibor berit leng ba jong ka district ba mata kesin kesin ke bar nak liang ka circle kelio benwan ban ya tendrong lam ki kekti kemon keti kediang jungi leng ba ibor berit halor ka jingdon kam jong pi kum ke school oi nitip ha baro ba kajinang ni start ndai we belum ya ni kum ki kun samla ki bangi dang hap ben prang ya kejumut di perkat dam ta ka lawai cegesni ki por ki ya ki beswan ndai ngaswa bendong tang kawai ba kum ki kena pule ki samla pule ba to sim ya ke ka pemi na prang kini ki sau kunro ka phio leng ba ki kmi pa ki bar ki jong pi ki bai yo tau jinang jutip pendon kam hok eki ya kata kasap ke ba mi pa ki bar ki ka ya phi nadu kriam ke ben ke ketien ke thleng ka kor ke buram kayat ke yang turi tu sendong iki namar begini boro kidai kita ki momer kum ba kajat benriu ke jukam lan ke juyat na kapor sakapor ba lengba jung kita ki ke ba pila meri sendong ki jing kai lengba ki mi pa ki bar ki jong phi pila pat bentai ya lawai ka ba pha ka ba phnai ya ke imlang ka salang ka snong ka thau bat kumju ya kari ba ka jai mriu hi bro away ka jing pule nitip ka de ka korda tam hadu kata ka jing im jungi way pi way don pat ki bong baladang in pule nginle ayu namar ka jinjar jingi bani okam ka pathai menta juk ka bangi im ngimdan ka jing kurdu kam ka kam ka bapu apo ka ri kasi ka bit jungi kat smilek ki kam ki jam ki bapu ki breu ki banabar ki nongwei nongwar ki wan bersengkam jam hade po put sam jong ka brit nyup ke jongi han rei pat mengi pat ki belong trial ka jong kendo siap ni ong pat bangi kurdu kam kurdu jam an so ai petang kawai na ka jing senang upwar sop don kama habla than e su kadau ngidon kam tristom ngim dei than belong ba ki ba su apsuk lani ki ba song suk khamtam wat ka jing pule lada klem minot lada klem tristom kumno pinyo ban khai so jing job ki hab don kam ban minot pidot kam ban tristom khna ko pinyo so jing job lada pio so jing job ka dei ka wei ka jing siu kliang ka ba khmat de na jing siu kliang ye kimi pa ki bla trut ya ki jing e re redang ki bla sha isni ki sha uslap kai ka bagi penut ki kimi pa jong pi imei pa jong pi ki penut di pi namta ka jing nang jing tip namta ka jing long breu man breu ko jong pi hande kai ko pinsu kliang ki kimi pa ke nawa pi pinsu kliang onda pilah da sana sai sngi da ka spa apo re piron kam pinsu kliang ki tang na ke jing minot ba pilong breu man breu ba pintip breu tu play ba pitip ba
ko pitiem bat kamai hak hok dan kaliang jong ka Yesu no po circle hiru kamjai tang kane kasien ke ba ni juyarap segi school hakmat jong i headmaster ane ki pranika ki budan lang hane ingi kum kaseng ki jubun ki kunhun lane ki no judo ki benta ki bujukwa ban khot chip gas lane bakwa ban khot kita banwan ki program ban pli lane ban khang perda ban hap perda lane khang perda rina kaliang kaseng an song epi bangin nyar ba pini ba ngilej bangin pli perda lane khang perda ki no judo ki benta Henry hajaka bangin no senyang sya ka pam dehok bangin yarap ngisim yang kena kelak nanti bangin senyang ya kita jing ya trelang berkino gino benta lakade kelam kam puli putih lakade hi loying long sam ki beduk bekerdu laki dei ha kino gino benta ya ki dehok banirap ya kita ingin yarap Pak si Presiden juga distrik adalah harga ni di serap harga ni di Omba saya song rai pekat pi kan pok circle hadin bangila song ka finance committee juga pok circle tingila song perkat ro bang perkat bang kamtam lingi kum ka kesu ni ra pai khmat ha kamtam saki school pi ta ga de ga bai ka islam bai ji hikai ri kampek perman bah te hadin bangila song perkat pi meeting finance committee tingila ya sepat kam te sakawer ka so Pak penong pi ki student pi so don bok pi yo pon pulih ha kan ke school saya ke school lam dong ke school lam ta ki beduk ba ta lai pho ka shi brai te glap ban ai ke ji kai pi tem ta ka song ha pi pat kumno ban pin le bha ne kumno ban pin krekot kumno pin la ban pas kat ki nang ya snem kum ka kan kiu ka kelas kerdan Kenang bala syai sini ada pring jumpi kesadon iba yokam sarkar lene pin sayo tingkam business lene sek ni kam repair tega kan tu pi ba andala syai si na pila he taya pe lang ye kani ka school kan ai lang ta ka jirap jumpi namar na dum ta bina khna pila puli la bio jing start ang ne ka school akum jor pili ban ai ka ka burom ki no hikai bala hikaya pi bala lo kumta ki kimi lene ikpa ki ba la hikaya pi lo dang red te meneng su soba na kalian pi batai kata ke school pi te ga ini ke school ala ekran beti loilam juga besar men pe ing wildlife te gi oban kular hi ke dirap ini ke school leba kin le da ki skim ta so dot bok ita ke school da te tip songa ting ya bulang ada jindwai na kan jopi di noilam ke school atau penyo da finishing ini bi abu to ini skam ngin kanan ublay trakarat Megalayapost.news